Sajicin parlok baro ngirap kajing kemen bantiang sengubha ban khot sengubha biang pi sya kajing pule jengi menta kateo ya kalnong balai ti haswa bangin ya sedang ya kajing pule kajengi tong nyebu ha kajing duai ablek pa jing bah bneng sajicin ni khot kerpat ya kerteng ke im gajame tu ya rap ingi kani por baro arngut menga bali pastor elal balang ya lami do mensem jame kerkhu iki pai lang kajame ki bapet ki basngap ya kani kajing kren nagatin kajame ha kerteng jisu ngadwai. Amen. Amen. Kalau nong balai jong kajing pule jingi ya ke sabat school kajing keren sepang kajing sedang kabae kajing pule balai hangi menta ka tayo nagani kalau nong kajing naga exodus kalau nong basan ngerkot kaba nengkong bat kabaar tihdin kata Moses baru Aaron kelia lej hapo bat kelia tu ha uparo kumne ong trai boblei jong ki Israel to pelaj no ya upat ba jonga bat bakin yo rakhe ya gajing khawai niam yanga hari klau paru ulaong utrai ulong uai bangan ko ngu bangai kaktin gajong u ya kaban pelaj no ya ki Israel ya utrai ngam itu badiki Israel ngan om pelaj no ken kani long kaktin kaba nyo sngew hani kapor bat ngin sayo ya gajing pensai kaba kam hadin hab bangi pet ya gajing khot jong ble yo Moses ulalech cha kari Egypt uli kenduk ya kita men basan ki beriu jong ki Israel bat kila itu yo Moses ba bleu lapen I ha Moses ki dakisin bat u Aaron ula pediang sengub hai la ujung para hadin daki sau posnem kata kejinya khlat jong ki si para bat kumta kala don biang kata kejinya kenduk hadin jong kata ka sau posnem kata ka jing ia jingai ka jong ki ka jing khot ka jong bleu yo Moses menta udon ha ka mission ba unlek sya ka khet ka jong emparo ba unlek kerpat ban pelaj ye ki breu ki jong u nyo I ba ka ni sya kamlong ka basuk ban le khmat jong kisem manta bangin lek hakmat jong ki prime minister hakmat jong ki chief minister lada kita ki breu kimdei ki ba itu ye pi bat yangi kalong sya ka ba bat kamlong ka basuk khamtam lada kamdei lada ngimdei naga ju ka jaj menriu naga ju kata ka jinget kumjuk ru mentang nyepet sepang kata ka jing sedang jong kata ka jing haba ka sedang kata ka mission jong ka jing lek jong Moses syakri Egypt haba ngipet menta ha sngi kaba nukong ka jing pule ka jingi ka kren hani sepang kata ka jing kli ka ba ong uai utrai pastor kumno ngiyo e ka kenten uai utrai ha ka sngi bat balai ba ka don kata ka jing ya persya hangne Ta kandia suang po ni wei try ko aban kidot gijing mo au Moses about let kumju ro ki briu jong play don jing teng teng ki briu ban priang yo play ki pakhat bagin yo jing so ka jing command ke ma bagin nam pang ke system re kata kam dai Moses about priang ye kam yo I ba bo ha pani kendu sibun gijing ha gijing ya ki jong o de kamat jing kran menta kata yo golong ba ba ublay lah hukum ban ya lamno ya gibriu ki jong ublay na Egypt ka bangin kran balai ko ra ke jing sna jing kalong ba ublay lah hukum ya Moses ban ya lamno gibriu ki jong u sha kari kanan kari jingkular te uai utrai hang ni su tho ba da phin pe hang tu ha ka phin pe hang tu khandiat ha tu kalanong ka ba san iwe bat ar an pin puliang tu ong ni hadin kata Moses buat Aaron kilele chapok bat kilaya thu hau paro kumni ong try ublay jong Israel top like no yau pat ba jonga bakin yo rakhi gijing khawai niam yanga hari klau kerkhot ba ar ka bakham sutanat wei try ma bat u paro la ong u try long we din am bangan ko ngu manga yiga tien jong u yiga ban pelaj no Israel yau try ngam itu bat igi Israel nganam pelaj no ken kani de bangilai puderu agar khot splendid tihang ni we utrai kabamut uparo itu yo play itu yo play udai we tina ta da u kliu utrai paro pon bena om namar ba udon ke jing thang ban tip sepang jong u ta da u kli we to utrai kabamut nga ade utrai ti rayang ni umut ban pen I gajing sarong gajing pen po dor
jong ke jing tat ke jong mo ke jong u pharo yau ni u yau blai u pen I ba umdan ba kham khra ban yau te u kliu ai tra mut nga dai ba kham khra ti na ta daw bun ki brio leng ba ke history ki ba kran ya ke ju pinda pet what Goliat mau jauh David aba wana kerteng jong try ban yale yo yum itu Goliat yale persya Ukraine ben yo kerteng jong Blake Israel ti pin pet ya por jong Nebuchadnezzar den am kran sarong yala devi aba kado ublay ulayu pen po yaki pen hiar dor yaki ti ki babun ki bre hakini ki sngiru ki long kum jo ki mi tho yo ublay ki tip chapang jisun re ki mi tho ti na udew kim kwa ban pule kim kwa ban tip ta da hang ni uni u pharo ru kwa ban tip chapang ni ublay ti le yu hang ni long ngam I tho yo to trai ula kran da jing sarong ngam I tho yo to trai yu na maru udew trai mo ar Egypt ti hawan Moses mot ban pen I badon so we trai ba kham khra ban yo pharo ti ta da u pharo ba dew sngam sarong bangade yu trai mot u bahalor do mo balong kum phun jong blay ha ki no Egypt chen rei pharo mi tho yo blay ta daw kran ni sa ka we ka banta ba u sngam sarong upan po yo tau blay ba u Aaron ba do Moses ki man ra pen I yo tau blay bala pan ai ka jing ya ta Kebelah si bon pastor ngestunat ya kenten ke ba pion ra ni ki ong piong ba ublei open po ik tai ki ba sarong mau ke jingkren ke jong Jacob ha ke Steve ong ba ublei uele ya kita ki ba sarong ba u ai ke jing ai ha kita ki ba sngorit yo ye ne u ne usem ukren pen po dor ya ke kerteng jong ublei jong ki Israel ya ta ublei u ba ngi ngai uta u ba ngila pule hagal nong ba ar u ba ong nalong te ngi iru hang ne haba une upharu ong u ai try ni ye ta ka jingken taj mardor ka ba upharu umdan ka ta ka jinget yo blai ka Egypt ka theo hane ya ta ka atheism ka ta ka ri ka bom ngai blai ka kita ki briu ki bom ngai ya ka jingdon ka jong blai baki namar upharu hilak khen u kumu blai ha ka Egypt pat ki ngai ba udai khon jong blai te ngi I shu ya ka ne ka ba pau ba ka Bible ka ai ya ka ne ka haka jingi thol pa jong ka kitab jim pa ko long ba khat we ka khot ba phra ka ba pen srim ya uta umrat khla u ba mi na ka liulong ba klem try u ba don ka ta ka jingmut ka ba kanjam sem ka Sodom bat ka Egypt ka tu ka jingkran ha kitab jim pa ko long ba khat we ka kran chapang ka tu ka jingi ki ha France ka ba lajia na mar ka reference la persiriam ka kum ka jingjia hari Egypt ba ka reference kala kentaj ya ublei ke kata ka jinget bom ngai blai kita pun kita ki atheist kita ki bom ngai blai ha ka to ka por bat kila ino ya ka Bible balai bat namar ba kila ngia ya kata ka jingai Kristen bat kila kini sensyar jong kani ka reference kila bread ya ka Bible bat kila penduk ya ka haduk lais na misteng kum jo ru ngi iba kai ka belajar ne ha ka di Egypt ya kata ka jing bom ngai blai jong us emparo pada kijing kentaj ya kata kajing ai ordar na ublei ban pelat ya ki khon ki jong u te nyu I hani ya kajing pen jong us emparo ya kata ka hukum ka bawan na ublei ba itu ya ublei hatu ngi itu ya ublei ubangi ngai hatu ngi itu ya Jisu ubangi ngai Yonis khatnya khot balai Jisu ong lada ngi itu ya ngidon kata kajing im ka babam jukun da ka bangi itu ya Jisu ngidon ya kata kajing im ka bom jukun te pastor pidon esho ban halor kane hang ni kan diat na pin pet hang tu ka ba bobot ong dai ka Egypt ka ba pa kajing sarong bat ka ba kan ta kajing don jong blai bat ka ba persya ka kum jong u don us im ba nuot ban ra ela ti persya ka ikhtiar jong ka beneng kumbale us im jong ka Egypt wow hang ni so tho ba us im jong ka Egypt nuot ban ela persya yo blai ti ha ke jing tho mo ong pharo da jing sarong la jubab u Jehovah bangan sha skor ban sha Israel ban lej ngam itu yo Jehovah nganom pelat je Israel ban lej to bangilai pule u pharo la
udah bom itu ya boleh usngau serong kuat roban tip tak dau la ong ba dei kan ni ka benta ba la wara ka jing ka baning kong ha ka jing em ko jong Moses gitu giwe na ya kendo ma la ya rei kan ni ban ya kendo ki yos im long ba kan ni ri jing kumbang ya pulih hang tu ha ka benta ka baning kong ma hang ni ong ba ka jing senang jong jing marsen poi Moses kan saya pulih shusho ki jing ki ba ya kendo kat ba ki kondisual pada Moses kidang yat ban panos bakin mi no nar ijab bakin lech kari cingkular kari kanan. Ta kamle si bon pastor kenika jumpen syai kenika banta ka banangkong jang jing pule ke jangi. Manta nge pe ka baar pada ka bakran Jepang ka jing sedang ka bajuat. Hadin jong paro ula ong uai tau ble bangan ngai u ngam itu yo tau try. Ni pe hane kai pada bakini kiwe kino sensar jong paru ki kilale iya kini ki Hebrew jong ble ki Hebrew haba kawan kata ka hukum ban mi no iki negeri Egypt kai ka baki le yakini ki Hebrew jong ble ka jing penstom ka jing jenjar pila pastor ban yathu ngi khendet to hang ni hadin ba ula lej Moses ni ambar Aaron ke lej ba de plaj no iki kon Israel Henry paru ngam itu yo to tra ngam itu ukuran sarong ba de ha kani ka por ba anda ba ki kon Israel kila tray hang to nang ta uparo nda yo ini ku bor ban lej phai no ula ong iki ba ki de gibri bum no bijai to ki kwa ban lej no sesuai nomor bagi jaitu banterai. Rem de kumta kedai kamon ke jong play banyalam no iki kon Israel na keri Egypt keri jeng nomrau sa keri kanan. Reng ni la ong da fin puli kini kalendong ke pesan ke kot lai do ar lai ke itu ingi. Ba hadien ba lawan Moses sai kran non plai no la ban jur dos imparo bat kin nong ki sordar ban le yu ban pensitam kam jor sho. Ti nang ta le yu paro ong la hukum bam de shu ban ai plang ba kin thang mau it. Kihap lej wat flang hidel di, kihap lej wat ban san mau it ban penmi kiju ki mau it man lagi, ko bo kiju penmi hapor bagi dang yo flang. Dikan ni ke jing kala long ke bajuat, kala sedang ke jing ke bajuat haki kon Israel. Kihap ban lej wat flang, kihap ban yo, kihap ban sena mau it, kihap ban thang mau it, nang ta tu ko benta ke basau, nang ban kia susu iki. La naman kia susu iki jaka bukan susna mau it sutang la dep menta uplang don hab lewat plang bukan tang yo mau it ti ki kondisual pada gile yu gile wat da skum ba katar umdap namar ka jing bu ka jong iem ka long ba kya ban penmi katju kemba ki de ban penmi ti nang ta kini ka benta pasal la shon la sho ya kirang ba kondisual la sha sho kini ki rang ba kon Israel mut ki kon Israel ki batrai ki bang dang trai ba pliru ki syas par syasyo nang ta ka ban rio ka bakhadu ong ba ki jai pede tak daw us im laban khia syusyo iki Moses ong na ba balai pipa inga hadian ba lai i kini jing man khia kini ki jing sedang jong jing jwat ki jing jong kon Israel ki jing yakdu jing i ha bakhadu Moses ong balai pipa inga banwan seni ban pelai ikun Israel kinang mat susu e jing jenjar kinang mat susu e jing tiana tegadaw hang ni la ong ba Moses bat Aaron ya jing sya kelas ngosi namar balai bakam jia kumba kitmu ba kinang perkat ba Aaron supaya suk ba yaki rayam kawan kata jing kumangalai keren mane ba ban but yaw blai don jing ngem yo ro tang kijing sok na bi kendo kijing ro kumchu tina ta kadaw ngi sotho ba ikon Israel ki hab kendo shibun kijing tang na kadaw ba ki kwa ba Moses ba Aaron ba iki begin di phai no shagari jing kular kri kanan keblai shibun pastor ngasutnat ketua kentian ba phi ong ne ba paru perkat bagi de gibri ba jai pede gibri ba jai tu haba kawan kanika kajingkot na Moses kabawan na ublai hi ban pelaj no Gibril hak dekot ke basan kai thu ingi uparu ulaong hakmi kini Gibril jong ni karimenta kila bun bat pilapan pep iki na jingkit jongki hangi pule haktin na wek ong
uh, you make them to rest haktin Hebrew ong rest kemut Shabbat kemut ba menta Moses ulas dang ban ai ki ya kata ka jing syong that ba menta kin itu itau blai ubla khot iki ba ki dei ban syong that nak jing trai jong ki don kam ban syong that ti hang ne em ulapan shu ya kata ka jing trai ka jing ki laban kia la long Aisha ban kia ki haba kawan ke jingkot ya ki briu ki jong blai nyu i babun ki briu haba ki sedang ban tip ya ke jing shisha usoitan lawan ra dai si babun kita ki lat ban berngem ki kumba sa berngem gini kon Israel ban penyap no ki hidup ba Moses su Aaron pila ong menne ba ki ngusi ba kam simla long kumba ki temu bakin lek ya ke besuk te kumta Moses ba Aaron ro ki ngusi ya ke ke belajia hagat khot ka ba arpuai nangi pai hane nakalong pesan ke ong bat kila ong haki tu utrai un khmi happy bat un bishar de kini ki pajba kila ong haki hau Moses bar Aaron namar pila penlong yangi ban iu khong khmat uparo bar khmat ki syakri jeng uba pila ai ka white lam ha kti jeng ki ban penyap yangi kila theu ban penyap ye kini ki briu ki kon Israel namar ba ulawan Moses baru Aaron kala penlong ya ubaman ban ra sisu da kita ki jing berngem ban pensitom ye ki briu ki jong blai haba ki sedang mentip ye ki sha kata ke bang yu i ki sni ki jongi bat kata bat ka belajia ki por jong ki kon Israel menhandai pastor pidon shu ban ong lor kan tiang ni nalor kani ba ong ba mo kani ong bla ing khong ye ki re lo pen iu khong hai khmot jong ki nong Palestina namar balai ba Moses bat Aaron ki wan plai kin rei la pen dom pen ban ni ki nong Egypt yau sim haro terdaw la ong bala pen iu khong ye ki khmot jong ki bala ai ka wai lam hak ti jong ki ban pen yap ya ki ye ki kun Israel rei hak ni su tho ba Moses hak ni ka por pade na lor ba ha pen ye le baru pharo ban ya sai baru pharo ban plai no ki brio ki jong ban ta ha ban ye le sabat no bat ki brio le jong bat ki Hebrew tina tang daw lawan ra jing bat hang ni ong ba tin ki jong ble niu nong tho wong ba na lor ba ki hab ban ye le bat ki nong Egypt Moses bat Aaron ki hab ban ye le sabat ki brio la jong ru bat ki brio le jong kim sngap ki la wara ban ai ki ong kumno ki ong to ai to utra un khmi happy bat un bishar de namar phila pan long ban iu khong hakmat jong pharo ti tagadaw kamut kala don ke jing bom yustu jing mot namar balai namar kinang janjar susho bobli kila janjar snamo it kila tresitam mentap de gi haban janjar susho tagadaw gi bobli gi ban se ban kran ni gani to Moses ha bannya ban yele mut ban ya kran ban pen i ya taga e ga boblai lo pha na banta jongki lang baw Moses ti nalor bakle i tu gi dak boblai lo pha den am hak itu kita teman besan nak i itu gidang ndai katar gidang nomor beban kata jingin jar ki klat no kata gabor ke jong blai kina perkhat be dei gabor jong Moses ta ta ka blai shibon pastor ikani ka banta ang yu i hang ne bagi mat kata ke jing hatu pilamat shisho ya ke jing apa pila priang yu Jisu ni mat ke jing nginam yo ya kata ke jing im ka ba ngin susuk ndai kidon kita kideng pen kiang kiba ap hakmat jungi habangi bot yu Jisu kumtar ki kon ki jong blai hendrai taka jinget hau ka kerteng ki jong Jisu ngin job ye kita ki jingele ki jongi mentangi poi sa hagwai pat ka benta jong ka jinga kren ka jongi hagani ka singi ka balai ka bangi yu ish phang kata ka jinglong jong uta uba kenjablai ubala khot ye kini ki kon Israel habangi pet bagi kon Israel kila ut kila yam kwa ban bu ke jingkli pastor hani ka ke ba Moses ulale haba hagani ka por haba ba dia kata ke jingkular ka jong blai ki kon Israel haba ngipet hagani ka lenong jong ke jingi pule ke jongi ta ning kong Moses ma pli la la nu la sha du mok hau pharo na ta la yu dien ka ta la sha tim ma gibril jong o sha tim ti Moses habau yos ngawi kini kijing ut chung gibril syakran na waro umpoi berkat ban jia gini jing jia ka jing im joku ti ulale yu
lele chau blay wong no wong atrai balei me pen sniu ya uniu pajba balei ba mela pha yanga na namar nadu bangalawan ban kren hau paru ha kerteng jome la pen sniu ya uniu pajba bat mem shem la plaj no satya gibriu exodus san arpu ar bat arpu lai lana pen sniu shisho ikide bapli mot jaka bakin yo khamsuk la anak sa jar kham bun bar kham krau namar balei ba Moses beraran kila yakran ya paru an plaj no kuma ong bene paru ong bagi digi bajai pada ti terdau Moses ulai sai badu ulai ti ublai ula leyu ula pen I ngan puli gani gawe gat khat ma exodus ri we ong ni ana kum cha outrai ong ha Moses menta menu I ke ai ke bangan sale ya paru nawa daga ti badan bor on plaj no yaki bat daga ti badan bor on pen mi no yaki na kari Egypt ngau bakan jablay ong ublay ngan sale ikani ka kam ngan sale ikani ka benta ban plaj no ikun Israel nari Egypt panek cikata kari jingkular ti na ta daw la ong hang ni ublay syukran benta sayang na benta ki beri jok da pen kan mau ya Moses ya ki kat tu kat ni ki jing sisa ki babam jukot ki jok ti ki don kumban riu teli tu ki mat ki bakong ki ba ublay lo pen I hang tu ong ngalong try nang ta ba ar ngalong ngalapau hakik patemen bat ngan penlong kejutang bat ki nang ta kebalai u blai wang ngalakular bat ai haki ya keri kanan kebasau ngala yos ngau ke jik ot jong ki kun Israel kawan reu ngalakan mau ya kejutang bala ai ya ki ha ya ban ai haki ya keri ke jingkular ti kani ke dei jingkran ka jong ublai ha Moses Moses la du jingkerman la sosi no mar baga jia kum gini jingjia ula le kum no ula ublai pada ula pha ding ni kubor kiba so tanat ya Moses ti hang ni harum ro fini I utrai mentau pun benar da basai ba onsa le south li ki bakrau na bata ki Israel na mar ba ula long ublai ba im jongki ka baning kong to pulis ma phi to baning kong hang ni ublai ong ngan ya lam no ya phi na ka lengkor jong kinong Egypt kabar ongan pelaj pi na ka jing lom rau kabalai ongan suspa pi da ka ti bala kner bat ki kam ki bakrau bat ki jing bishar par ka basau ong ngan simti pi kum ki beriu ki jonga ngan long ublai jong pi senat ni ublai kular ki jing kular ka bas kam ba ha Moses but Moses ura ki ni ku bor seno segi kun Israel Bat kikun Israel hadin jong kata kila sedang pan ayu sedang pan ya pai biang Shaw Moses kini sao tadi kijing le bakan jab lay kin pan scam bat kin long kejutang ha kijing ya day jong ki bat ublay kade kejutang ka ba ublay pan scam bat kikun Israel pan scam biang na lor baki do jing kerman ki siam jing ublay ong pet chene ngan pan scam biang kejutang jonga bat pi tina ta kada ublay bo ikni kintin ha Moses bat kikun Israel kila yu kelas ngap ni gani bat la kata ro hoi ki don hateng ki jing ki bagi kendo ki sosi ki ma kumbaong bene ban pediang yau jisu ka don chibun jing ban ko ngo ki hukum jong u ka don ki jing Henry wala ka don jing ubleu ai ngi jing kular ka sngo thiang na banta ki briu ki ba ye yau blai ki bot yau Jesus Christ ha ko ba khado hi ki yo ye ta ka jing kular ka sngo thiang walwe nai kumba kular ki kun Israel pen thamai biang ki jutang ka jong ki bat ki Israel ye ngiru daring iptiang Jesus Christ uyai pen kan mau bat uyai pen scam biang ki jutang bahago ki sing Jesus sawan amen ban pelak yem yegi kablesi bon pastor habang ipet hakan ne ka por baki kun Israel kila kan dos ita ki jing ki ba khamjur sho ngi iba kila ut kila khanyum kila nang ut hakmat jo Moses baru Aaron kum taru long mengi ki breu bon sen habangi mar jing ki jing din char hakajaka bangin pai sho blay ngin ya thu ya kita ki jing ki jing sho blay ba ngin kren sho phang blay jing long ba krau bala ban pelaj ngi bon sen ban ngi kren ba kita ki jing jing ki long ki ba krau ki ba si sha do kata ngi ai ngo yo blay nam tau Moses hang ne u ya thu hakmat jong blay u wan sho blay bar u blay u ba krau yo sngo yo Moses baru ai ka jing kular ha Moses lada ngiru ngi kren se panggi kamba ki jing le phala ki jing blai ki jing im jingi kita ki jing jia ki ba jia saudong sau kun jingi kinam la ban chuwan ban telep ya ka jing ngai ka barit ka jingi ndrei ha bangi wan chu blai
un pen krau ke jingai ke jingi minu I kita ki kamba ke jing uru ha ke jing im ke jingi pastor pidang don even ong Ini bentang try lah biang ni, na bentang kan ni ka baong nga bekerja belai, kemudian belai, udah bekerja belai, udah basu perkat kibriu, balak bandai kan baman rai belai bekerja belai, balak ban kular, balak bandai sisa, bad uba pendap dia kejeng kular kejong. Amen. Kembali pastor mentangi poi haga mat ke basau ke bakren sepang kermiang sentur ke baklem out share. Pastor kamu ayu kene ke jemut ke sentur ke bam out share. Kendiat hang ni pindapet hang ni haga ni ke benta pin puli ke dekat Exodus Rio kendai dekat lai. Asing ko awal puli kendiat itu mah. Kaong kum ni. Di Moses ulah keren kumta haki kun Israel hendrai ki kim syam la syashkor Moses namar kejing pisah bersim pada namar kata kejing penong bara wasitom Dia try lo keren Moses ong tu khilet cepak tu keren ha paros im ki Egypt ba no pelat no ikun Israel negeri jong ba Moses lo keren hakmat try ong hakmi ki kun Israel kim syam la syashkor nga kumno ti uns ngap uparo yanga ba klam out share kirmiang sentur. Angin saya pecah tu mah. Hang ni kendiat kiba khop share kirmiang sentur hajing sisa ndai ba ublai uklam penslek ya Moses lo penslek. Kajing bom share kirmiang sentur usngau tho ba le de ba ulong ba thlon. Wong kum no kan keran nabar kan ba thlon. Bagi pregun sau tho ka bomot klek kum ba klam out share kata ga sentur jong. Ngakan mau ya Isaya ni am. Angel shim dor ngading bu ha Isaya ong ngaro ngalong briu batengit kirmiang sentur jonga tiu shim dor ngading Moses usngeu kumba shim lapan kuat yo namar balai baga sentur ga jong ka jingkran ga jong kanong ka batlon tengiru habas kap briu batlon teng iso samrki din ya tin rei ublai pada udon la jong kamram da dari briu batlon de nuru rei ublai lo jiet kerpang ta da Moses ngeu do jingkerman wong nga baklem out share kirmiang sentur mut batlon jeu try lo kerana Moses ula ong how aran but haki ula ai hukum ya ki kun Israel bat yau paro usiem ke Egypt ya ke mana lamno ki kun Israel na ke Egypt la hukum dau blai yau Moses bat aran bagin ya lamno ki kun Israel share Egypt wala khlam out share ke mut batlon tamba boleh lah hukum iki. Kembali sibon pastor kenika bentak long kepakongsan hamni namar kata kejing kebalai kenduk kepala kim kat sisa yo Moses ro hamni ban let silet biang hakmat jong suem uba rendang suem uba runar te kumno ken un sngap habawat kibiru la jong ro kim sngap te ublai ulanang ai su ya kata kejing kermen Allah dangi pej bon kibiru jong blai ro ha Bible ki ba syam ya kejing ki ba hak kum gini kikap ngi iya kene ba ublai pada eno elak jong kibreu kum ba uniu asap ulatho hakasam kabanya pulai rekod kaba arpulai do arpunreu uong lakum taru ngalong bat me barabor melabat ya ketika mon jonga men ya lam yang ada kejing perkat jome hadin kata mendiang ti yanga syakaburam ngadon yanu habneng henry tang mame bat omdon hakakendeu uba ngakwa na lor jame kadok jonga ber kadok nut jonga ki do no andre ublei long kabor kadok nut jonga bat kabenta jonga junam kini long kitin ki basung tiang bat ki basung tenat habang ye kendo ki jing kijing nenjar kini perthai ublei ulong rongkat bat ni ublei ubadon bor barok wala ing long ki bat tengit kermiang sentur ki kran ki kitin ki bakan kane ke jai benru keren kumbalong Isaya Henry ublei un pun khoi ingi Basya yangi ba on share ya kata ka donor ko jingi ya ki jemut jember khat ki tin ki jongi kirmiang sentur ki jongi te kani kalong ka benta ka bangi kwa banya keren hane te ublai hi ubala khot yangi ublai hi un pendon kam yangi amen mentangi poi lese ka kani ka benta ka basan pastor kamut ayu hane ba ublai ongan penlong yami hakmat uparukum ublai pila ban batai ini hang ni kendiat hang ni so sukman ba ngini kran ni ba Moses la long kumu blai balai ukran Moses ura aku baru Aaron
Ukraine ublay ra khubar bodo ya anggal ban na ta khubar ublay lo bu yo Moses ban long kum ublay ki kinong Egypt kim so tho jikran jung u Aaron so tho jikran jung man baru ya tho ti kan ni la long sebentar hin pe yang tu Exodus riu arpra ka khot ter hadu kal nong ban nyau ka khot iwe hadu nyau dapin pulih yang tu ya tho ingi ba asngap ban pulih tang ni mo diat pulih tu khot or pra tiga jia ha tiga sngi ha ka ba utrai lo kran ha Moses hagri Egypt bat utrai lo kran ha Moses udong ngalong manga utrai to men kran ha uparo usim kri Egypt ya baro ka bang la ong hami bat Moses lai tho hakmat utrai hakmi nga uba klam or share kan yang sentur kumno ti unsha skor uparo ya nga kemut uba thlun hak dekat banyo nong banyo dekat nengkong but fry long how Moses hakmi ngan penlong blay yami how paro but Aaron umen jong me un salong unong itu lupa jong me wong ngam nang ban kran rei ublay ong ngan penlong blay yami setenak dei ong penlong blay yami kani ngomot ublay un ai bor wala ki wekim so tho rei umen jong me so tho un kelalong unong ra khubor no itu lupa na mata jong me Sengau tenak dan am cuba fikiran ma pi dak tian ma don basutuk manon ring asutuk ta manga bat pi la long kumu blai penlong bat nga ya thok skiwe athrai kan ni kamot ni ba ki kin mani yo Moses kumu blai ha ta kumu blai sibon pastor ni Moses kumu blai hakmat jung pharo ba hang ni hi kumbai pastor la pensyai ba ublay ulakran ha Moses un ai padai ki jo ki kiten ha Aaron ban lek kran hakmat jung em pharo anamar kala banlong ro ba Moses long had bit than shu ban kran kiten nong Egypt hado sa kusnem la mi na negeri mo kala ktin la sa seri nong way kala bit dak way kom kran te ula ju dak way kom kran ktin ka thlek te menta ngi yo ni ba Aaron hi ulong uta uba kren kumunong yathul pa hakmat jong upharo pan sngau ya kai kaba ulayo diang na Moses bat kaba ublay ula kren ha u te nyo ni ka jing pendon kam ka jong ublay ya Moses kum u atiar nagamta ba unlong uta unong ra khubor sha usem jong ka Egypt upharo te ngi yo iba kini baro arngut kia trailang Moses umla aban kren kumakren u Aaron Henry u Aaron pada uyo ya kae keba Moses ulayo diang na ublay ngi baro hakani pertengi don la ka jong ke bentang ngim don ya ka ju ka sap katalen kidon kibriu kibomla ban hikai ban Bible study kiwei hari kidon pada ka sap ban penyalong parlok bat kibriu ban kering ki sa ujisu te kita ki batip ya ka Bible ya ka jing sisa ki kiru kidon la ka jong ka benta ban pendep ban wanra ikibriu sya ublay ban kering iki sya ujisu nyu i hani ba ka jinga le sisa hani kalong ka ba ya kha hadu kata ba upharu umpat sengap ya kata ka jing ai tin na ublay ban pelaj iki kon Israel kapan kan mau ya ka jing pen jong em ka Persia baki jiu ke de ben mi no na ka ma Persia din bakala job ya ke ma Babylon te hang ning ngisngau thu ba uneus em Persia ulayale bat u angel Gabriel hadu arphuisngi hadu artayew palai tayew ne lai tayew ulayale bat om dan bala ban ayarap ya uneu angel Gabriel ban phaktin sha u Daniel ndrei don tang uwei ubala banyale uta udai Michael ubalong kumublay udai unong penimu jongi te hang ne ru ngisngau thu ba ya us em pharohi la pendan kam dagabor ke jong boman ban pen ban le persya yu blay ban kentai ya kata ke jing khot ke jong blay te ublay un ai bor ringi ko kilo ki jor habang ibut yu jisu un pensai bor ringi wala kita ki jing jubab ki ba ngi duai ki ngislam ban yo ek jing jubab ek jing duai ke jingi Henry ublay un sejubab ki kajur ke jing le menta kare ke jing le hapdeng ke bah ke besniu ke jing le hapdeng ukris par usaitan ni matang don hakata thma jong ka jingale jong ka jing im ka ba kan jam sem ka jongi pastor pidon eben ong shwa ngin pankut hang ne
hang ni ban le no kam mo kada jing sakri blai kham tam inom ekran sikui bagan ja parthai ha jing sakri blai la ha ngi pdiang yo Jesus Christ inom yo ke jing sok idon shibun ki jing don shibun ki jing le ban kren ro kumba u blai wangan penong blai yami bat u aron undai no itu lupa chomi kemut u aron undai unong kren nam ta u blai u Moses ula penong blai da u blai yo bon kren ti kum juro yangi teng habangi kren ye teng ngim nang ban kren re u blai wan kren ha tu por punan kami ngi ben kren ni tien ki badai biang na banta ka tu ka khap la ne ka tu ka banta la ne ka tu por ka bangi don kamat kren na banta ban pensisha sapang u blai jongi tu Moses wala uthlun ki wei kim so tho yu la se kum ba pi ong ban ne ba ulaks dang ban thlun ban kren ne tin nong wei tin Egypt mar la sa sa phos nam re hang ni la ong ba u blai lo penong blai u la ki bre kim so tho ba yu en re u aron lo long noi thu lupa jong Moses bo blai lo penong blai ti yangi ru u blai nai bor ngi kum bai bor ya u Moses ba ki wei kin yu i yangi pat kum juro nai bor ngi ban long kum aron pangila man so tho ya ki jing kran ka jong blai kum le sibun pastor nyu i hane ba u Moses pada usngu thu ya ka sur jong blai usngu thu i ki tin ki jong blai pala long bechu hanya ta ki jing kran jong kita ki nong wei henrei ulej baru ko ngo hatungi ko ngo ya ke jing khot ka jong blai ka jing ale ka bajuat habang don ha ka kam ka jong blai ngilej mentangin tur se perang ban kan randin te kam besho yangi re bangin ya be sakmat ka jingai bangin sakri yo blai bapen em yangi pastor nu ha ni lam ni ka jing duai ton ni penam kle ka jing duai ko pa jingi bab nang ngai ngo eme ka ni ko por habangi pen kot ye ka ni ka south school ka jongi iduai men kar khu men hikai min penbha bat kum juro ya itu ki pasngap bat masya skor kini ai puli ya ki kot lenong sa school bat kini yo sibon ki jingker khu bar nget bar lengba kini jing puli ki jongi la a sibon ki jing kai lengba tin ki jome bangin so tho kum no ba me uble mem chi no yangi wat hagi por ki ba ki batan wat ha bangi kendo ki jing ki jing jongi re penban me kular pen skambia kular bat ni bangila ban ya ran kan ban me hadu ta ka por ki jingwan ka jong me sim ko bro mi ashme ban ngi ngo me hadu ta ka por bangin dei shambat me ha ta ka ri ka ba me la par kra na ta changi na do mun ta ba shi de bam chukot ki para teng jong jisu i duai amen amen